Te kane ka dei kaei kaba nga pyni. UDP, NPP bad BJP dei kajuh hi, bhai bhai baroh khoit. Wat ju ong re Hills Party. Bhai bhai. Stop. Ha ka bym, ha ka bym, namar balei ki ong ha ka kot, ha ka kot. Bad BJP ki ong ha u syntiew, ha u syntiew. Bad khoit. Ngan ong ïa phi, ha ka por lockdown. Lada pule kot sa bom, lada bom sa ïarah syntiew. Hooid, ka dei kata. Lada pule kot sa ïa tem ksing. Ha, tem ksing, lada tem ksing sa ïa pyndeng syntiew, sa ïa pyndeng syntiew. Stop, kata ka dei kaei kaba ju ïaleh barabor. Ka mata mynta ka kiew ka jylla jong ngi. Namar ba ngi ïohi ïa kine ki jingsupply jong phi sha Bangladesh ruh. Na kane ka daw ka mut balei pat de kata ka bai nongsngi jong ngi kam kiew. Kylli ïa kata. Kylli ïa ki ïa kata. Balei ka tulop jong ngi kam kiew. Balei ka tulop jong ki SSA haduh mynta ki nonghikai SSA kim shym la ïoh beit man la ka bnai. Kylli ïa kata. Kylli ïa kata kein. Ba ngin ïa shai kein. Lada kane ka sorkar ka dei kaba khuid. Balei kata ka surok naduh nangne na Anjali haduh hangtei Ñiewmer. Balei kam lah ban bha shuh lano lano, kylli kata kein. Blackmail. Kylli kata. Te na kane ka daw ngan ong ïa phi, lada phi kwah ban ïatai ñiaw ba deng dohtdong, phi nang beiñ ïa nga em, pynkhreh ïa ka madan. Namar ha kane ka election MP em nga kwah bha te ban mih. Ngan ong ïa phi nga kwah ïa kata. Stop. Te ym dei ba nga kyrshan tang ïa u Prah, ym dei ba nga kyrshan ïano ïano, hynrei nga pyrshah ïa kine kiba don ha kane ka government. Namar ka jingleh arsap jong ki. Stop. Ka jingleh arsap jong ki, ki pynslem khnang, ki pyndile khnang, ka mut, oh, mynta san snem kin ai daw beit, kin pynbieit shi pynbieit. 52 tylli ki snem la dep ïaid. Ka jingkylla kam don ha kane ka jylla Meghalaya. Bad ki set up ïa nga ïa phi, ka health policy ruh kam don, education policy ruh kam don, ka reservation policy ruh ki pynkylla jalebi. Te balei phi ki khun ka Bri u Hynñiewtrep, phi don kiba la nang la stad ruh, phi ong ba la nang la stad, hynrei balei phim kren hok, balei phim leh hok? Hato lada phi myntoi ïa lade, phi set up pat ïa kito ki longdien jong phi, kata ruh ngi ngin ngeit ïa phi. Em, nga te ngan ym lah ban ïashah ïano ïano ruh. Hynrei ngan ong beit nga kwah beit ïa ka synshar khadar kaba shai, ka synshar khadar kaba khuid, ka synshar ka khadar kaba pynïaid beit, pynïaid ryntih. Nga kwah ïa kata, nga donkam ïa kata. Na kane ka daw nga pyrshah ïa kane ka government, ïa ka jingleh jong kane ka government. Namar balei? Ka la ñion beiñ palat ïa ngi ki barit baria. Ka la ñion beiñ palat ïa ngi ki nongbylla. Bad ka la kheiñ beiñ palat ïa ngi kiba shu bylla mynsngi ba mynmiet. Ka leh beiñ palat. Ka leh beiñ palat. Na kane ka daw ngan ong ïa phi ba nga pyrshah ïa ka jingleh jong kane ka sorkar. Naduh por lockdown haduh mynta ka mynsiem jong nga kam suk shuh re. Kam suk shuh re. Na kane ka daw ka mut mynta ka CAA ruh ka la sdang ban pyntreikam. Te phi ki paidbah jylla jong ngi sa nang shun dkhar. Phin ym lah ban leh ei ei. Namar ba phi kyrshan hi ïa ki dalal jong ka CAA. Sdang, phi kyrshan ïa ki dalal jong ka CAA. Sdang. Mynshuwa ka dei tang CAB, mynta ka la kylla CAA. Phi kyrshan hi ïa ki dalal jong ka CAA. Na kane ka daw, wat ju ong ïeit ri ïeit jaitbynriew, lada phim pat shai ka pyrkhat pyrdaiñ ka jong phi, phi lah ban beiñ ïa nga, hynrei nga ngan beiñ kylla ïa phi, namar phi ruh phi long thik kum kito ki dalal ban die ïa la ka khyndew ka shyiap, phi long thik kum kine ki dalal ba don kane ka sorkar ban die ïa la ka jaka puta, ban die ka jaitbynriew la jong. Phi long thik kum kine hi ki dalal kiba phi jied namar ki ai phi da ka tyngka. Tang kata hi. Phim lah ruh ban leh ei ei. Te tang kato hi ngan pynkut noh, ngan ong ïa phi, kane ka jingpyrshah jong nga haduh mynta kam suk mynsiem namar ka jingleh arsap ka jong ki, namar ki dei ki selfish. Kumba ong ka ktien phareng, bad ki dei ki khwan myntoi tang ban biang ki khun ka tnga la jong, ban biang ki bahaïing hasem la jong. Hynrei ïa nga ïa phi kin ym push ei ei ruh. Te na kane ka daw ngan ong ïa phi, ha u Prah, ha u Prah. Jied ïa u Prah mynta. Khnang ba ngin poi sha kata kaei kaba ngi kwah, lane ngi thrang ïa kata ka synshar bakhuid, ka synshar khadar kaba shai, ka synshar khadar kaba tip lem da baroh ki barit baria.